Keterat kampo iyeng ke Srokar Jela ke arfa artrik nawiyeng arca arpsaw la penmi iko hukum penwanra no Jagpal Singh Dhanoa IPS kum USP ke Anti Narcotics Task Force ANTF Shillong ye kam kum USP ke Bhoi district bu Jagpal Singh Dhanoa ubat shoban mi kene hukum un bujli do Vivekanand Singh IPS bubat brosh kata kum USP ANTF Shillong ya kene hukum la penmi do secretary ketenat Home Police ba Cyril VD Dingdo halo kecing ajumut jong Civil Services Board laban kena hong ni kecing warai Jagpal Singh Dhanoa syaka ANTF Shillong kalong ban pengklan je kecing khun persya kam khai drugs hapo kanong ba Jagpal Singh Dhanoa de he pulit blapa wa je khun persya drugs East Changi Hills District menba udang bat kam SP Katai District Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya